uba sambor lang ding do weni samla rang ba uba jukloi ban pelong ki limpung ile kai ba pher ka jela ulong bagi ni por bementa ka kam ile kai kam dei shu tang jing ile kai sobha henrek la dei ka kam ka ba ai kam ai jamik samla jong ka jela habe kiran medu hne ka sngi halor ka kam ile kai ka jela ulong ba kam ile kai ka jela ka la kiu da inu jor ba kisnam ki bala dab bagi samla ki la pelut ya ka por jong ki haki kam ile kai ulong ru ba ka jingmi ban ya khun jong silong la jong ka second division jong ai league kan lang khring su su ikirang don sap ka than ula ben rabru da boong ban nakaliang jongu ula persang ban kentiu ya ka kam le ka jela ha ka ba ula pelong i republic cup hakini snam balada ba katang sudap on sa pelong ru sa ka summer cup ha ka ba kirang ile ka na jela kinla ban sim benta hakani ka jinge kop ni kum ki riu football ma ha ka jela megalia ni ba ka jingkermen la don ba ka megalia jungi kan kiu biang da ka jing ya sim benta biang jong ka silong la jong football club ka ali qualifiers tapi kan mau snam azar pau kuin ki club jong kan ni kanong ba slong kerti football club ka sim benta hi tingir ni dei we na padang itu ki bayo senyang lang hi club atau snam de kumbangi i mentahi da kajing sim benta biang jong slong la jong akan ni second division I league kan ni kita ka ali qualifiers kum kita ki football ni kwai ba kan qualify ni kwai bani i ba sa sisien ba ki club na slong kinan biang ki I league de nginget kami ba da kajing la jong silong la jong makan rum biang akan ika I league de kan ketek biang sa isisin wa dia ka club rang dajit ru nomor ka hadin jong la jong i bakan ika rang dajit ka dewi ka club ka badan ba ka potential ban poy ki leagues ba jong ka India de ngada kini ki atli ki club ye ka silong la jong football club ka rang dajit football club ki yo ban rum ya ka I league temot ka jikermen ka lawai jong ki kena samla ka dan biang ka ani state jong ya ba dia ba football nakaliang ka jongi ka sam khamti ngilong very well attached but ka sports hi kamtam nili ba ka football ka cricket ni promote hi te kaman suban biang mane wat tu ka snam arjar pau ba kali ile ka garanti sati sa Bangalore na manta tu ka ali qualifiers so ka sam khamti ka aidan bentalang hi bengin ni promote di way ni ki promoter si jong club ngidan ka ba arngot te kadai ke ba ngi dan be i ka mensim ka jongi bengin kentiu ka sports Tikma PE manakan ni sistem beladam ila ipernong pun ki football tournament ni pemaran orkaliar ti manakan ni ketuka sam khamti republic cup bu ni syak pensangin o sport nomor ba ile election ni no mangai ladi te election commission of India kamsa ti ngla su suspend no tu tournament sport ti ngla mut bani sedang biang mentah ti ngin sedang biang atrai ki benai mi nomor kemolong mentah benai April Juni benai baru si benai ngla ai ni ki school di benang ni nampak pentarung kerap konsensi bikin penengkam dan mentaki annual school sports meet ni joki dikembangi i manakan ni nakaliang anong masang Darbar Secondary School ka ada penengkam yang kemadan tiki Pans ki Sin Jerome tisaki school nampak pentar baru i ka pentarung kra Presbyterian pentarung kra Secondary School kila Epan te ni benai April brush April hi ulah de bi benai bi abu mentah ben mentaki school jokan ni konsensi dari kidam kam di kini ki tournament sebenarnya ki besar nak kalian asam khamti ngin sedang biang obnai mi ni hape pendap saya tu asam khamti Republic Cup mai ki sa ki semifinal bak final de nam tu pada ngin pembut satu asam khamti sama cup under 18 football tournament ketu kadai jong ka jelai bro kawai jong ka ma kemudian shoot tang jong konsensi te ha ko dei pada bak tu asam khamti Independence Cup tu kan dei biang hi jong ka pentarung kra konsensi tambah mata kenti pada ngila reward no syaki into school ni melek show iki senior players ngila concentrate no pada iki into school ki badan ni apa konsensi pentarung kra kapang bakanong remi kalong ba iki nanti be bikin ki club arteri nasional kin poi biang ka I league bat mata nakaliang kasam khamting stress baik niki age group football tournaments kumki under 15 under 18 bat ki under 21 kita